pynpaw kane ka post hapoh Facebook kaba ong kumne: Babu Doktor L Nonglait, lada u angnud ban rung politics na bynta ban pynkhlaiñ ïa ka ktien Khasi, u la dei ban mih beit na ka BJP, ym ban ïakhun kum u kyrtong ka NPP. Namar ka NPP ka dei tang ka dur bula jong ka BJP. Shuh shuh, kumba ngi la ïohi ba dei ki nongïalam ka NPP na ka Garo Hills hi kiba long ki dieng pyngkiang ha khmat eh ïa ka ktien Khasi, ha kaba ym ju don mynno mynno ruh ki sienjam jingïakhih dawa ktien Garo. Hynrei marsien ïohi ba ka ktien Khasi ka la lah ban ïoh jingkyrshan ha Lok Sabha. Kine hi ki mih ban ai jingkyrshan arsap da kaba ïeng dawa jam ruh ïa ka ktien Garo, ka bym pat lah ban pynbiang pynkop ei ei ban pynïoh rung lang hapoh ka kyrnit baphra jong ka riti synshar ka ri India, kaba pyni ba kim ailad satia tang ïa ka ktien Khasi, hynrei ki kwah ban pynthut. Sngewsynei ïa ka jaitbynriew bad ïa u Babu Doktor L Nonglait, namar kato ka jingtrei shitom jong u bad ka kynhun ki nongthoh kot Khasi, hynrei lada kumne ka lah ban ym seisoh kumba ki la angnud. Sa kawei pat kaba donkam ban pyrkhat bha ka long ba lada u Babu Doktor L Nonglait u ïeng nongrim na ka bynta ka ktien Khasi, u dei ruh ban pyndonkam da ka ktien Khasi ha ki shithi ba u phah sha u President ka NPP Meghalaya. Namar ba u ruh u dei u Khasi, bad kane ka pynpaw sha ka NPP ïa ka jingburom, jingñiewkor bad ka jingskhem nongrim jong u na ka bynta la ka jong ka ktien Khasi, kaba dei hok ban ïoh rung hapoh ka kyrnit baphra jong ka riti synshar jong ka ri India. Lehnohei ka jingstad lada long kaba kit blei thaw.